Ko hynmen ko para ha u Jisu Khrist. Ha ka lain ba khadduh jong ka gospel kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi kaba ong kumne. U Kpa jong nga uba ha bneng un leh ïa phi lada phim map naduh ka dohnud ïa u hynmen u para. U Kpa jong nga uba ha bneng un leh ïa phi lada phim map naduh ka dohnud ïa u hynmen u para. U Jisu ha kane ka sngi u kren ha nga bad ha phi, u hikai ha nga bad ha phi, bad u khot ïa ngi iwei pa iwei ba ngin don kata ka jingkloi ban map ïa ki hynmen ki para ka jong ngi, ïa kiba leh sniew ïa ngi naduh ka dohnud. Ym dei tang na ka shyntur, hynrei naduh ka dohnud. Balei kein u Jisu ha man ka por u hikai ïa nga bad ïa phi ban don kane ka jingmap naduh ka dohnud? Ym dei tang ba u hikai, hynrei u pyni ruh da la ka jong ka jingim ne la ka jong ka jingleh ban don kata ka jingïamap. Dei namar kata ka daw haba u ïap halor ka diengphna, u sdien halor ka diengphna, u Jisu u duwai bad u map na ka bynta kito ki briew kiba leh sniew ïa u, kito ki briew kiba pynjot ïa ka jingim ka jong u. Haduh katno kein ko hynmen ko para, u Jisu u tip ba kane ka jingïamap markylliang ka long kaba donkam ha ka jingim ka jong ngi ki briew, ha ka jingim jong ngi kum ki Khristan, ha ka jingim ka jong ngi kum ki khun ki jong u. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi khyndiat to ngin ïa peit, ngin ïa puson lang katno kata ka jingdonkam jong ka jingmap, ka jingïamap markylliang. Ngi tip ba ka jingmap kam dei tang ka kam leh isynei jong ngi, hynrei ka dei kata kaba wanrah ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Ngi tip shai ïa kane, ka jingmap jong nga ïa ki hynmen ki para, ka jingmap jong nga ïa kito kiba la sniew ïa nga, kam dei kata ka jingisynei jong nga ïa ki marwei, hynrei kato ka jingmap jong nga ïa ki ka wanrah jingkoit jingkhiah, ka wanrah jingkylla ha ka jingim jong nga ba marwei. Ym dei ïa ka jingim jong kiwei. Lada ma nga nga map ïa kiwei, khlem pep kato ka jingkloi jong nga ban map ïa kiwei, ka wanrah jingkylla ha ka jingim jong nga, ka wanrah jingkoit ha ka jingim ka jong nga. Bad ngi tip ruh, ka jingmap kam dei tang kata ka jingleh riewblei jong ngi ki Khristan, ki khun ki jong U Blei, hynrei ka dei ruh kata ka universal truth kaba ngi ong ha ka ktien nongwei. Ym dei tang ma ngi ki Khristan kiba leh ïa kane ka jingmap. Ym dei tang ma ngi ki Khristan kiba don kata ka mynsiem ïamap markylliang. Ym dei tang hapoh ka balang jong ngi ba don kane ka jingïamap, hynrei wat ha kiwei ki niam. Wat ha kito ki bym ngeit Blei ruh ki don kane ka jingïamap markylliang. Namar ba ki ruh ki sngewthuh, wat lada kim don kata ka jingngeit Blei, wat lada kim don kata ka jingpractice kumba ka jinghikai ba ka balang ka hikai ïa ngi, hynrei ki tip ka jingïamap ka lah ban pynkylla ïa ka jingim jong ki. Ka lah ban wanrah kaei re kaei kaba bha ha ka jingim ka jong ki. Dei namar kata ka daw ba kane ka jingmap markylliang ne ka jingïamap kam dei tang ka jingleh riewblei jong ngi, hynrei ka dei ruh ka universal truth ba baroh ki jaitbynriew ha kane ka sla pyrthei ki leh ne ki practice. Ngi tip ruh ba ha ka jingim jong ngi, ngi don ki jingmong, ngi don ki jingshah shet kylla, ne kita kiei kiei kiba ngi ïohmad ha ka jingim ka jong ngi, kiba pynmong ïa ka dohnud, kaba pynmong ïa ka mynsiem, kaba pynmong ïa ka jingmut ka jingpyrkhat bad ïa ka met jong ngi baroh. Kane ka jingmong, kane ka jingshah shet kylla, ka pynpang, ka pynshitom ïa ngi, ka pynkhia ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Dei namar kata ka daw, haba ngi don kane ka jingmap, ngi laitluid na kane ka jingmong, na kine ki jingshah kylla, shet kylla jong ngi, bad kumjuh ruh kita ki jingeh kiba ngi ïohmad lyngba kine ki jingmong ne ki jingshah shet kylla ki jong ngi. Dei namar kata ka daw ba ngi hap ban don kata ka jingïamap markylliang. Lyngba kata ka jingmap jong ngi markylliang, ngi ïoh ïa ki jinglaitluid na kine kiei kiei baroh. Ka jingmap kam dei tang ka dak ne, kumba ngi ong mo, kam dei ka dak jong ka jingtlot jong ngi. Bun kiba ong bad bun kiba sngewthuh, oh, lada nga pynpaw ka jingmap jong nga ïa kito ki briew kiba isih ïa nga, lada nga map ïa kito ki briew kiba leh beiñ ïa nga, kiba kren beiñ ïa nga, ka pynpaw ba ma nga nga long u briew ba tlot. Hynrei em, ym dei kumta. Hynrei lada ma nga, lada ma phi iwei pa iwei, lada ngi lah ban map ïa kito kiba leh sniew ïa ngi, lada ngi kloi ban map ïa kito kiba leh beiñ ïa ngi, kito kiba kren beiñ ïa ngi, kito kiba peit poh ïa ngi, lada ngi don kata ka jingmap, ngi dei ba sngewthuh ba ka dei ka jingkhlaiñ bor jong nga. Ka dei ka jingkhlaiñ jong nga bad jong phi, dei namar kata ka daw ba ma ngi ngi lah ban map ïa kiwei. Ym dei ka jingtlot briew. Hooid, ka pyrthei, lada phi map ïa kum kito ki briew kin sa ong ba, oh, me u briew ba tlot, oh, me u briew ba duna. Dei namar kata ka daw haba ki leh beiñ ïa me haduh kane kane ruh, me kloi ban map, me lah ban map ïa ki. Hynrei ko hynmen ko para, u Jisu ha kane ka sngi u khot u wer ïa nga ïa phi, u pynkynmaw ïa nga bad ïa phi, u ong ba ka jingmap kam dei kata ka jingtlot briew ka jong phi, hynrei ka dei ka jingkhlaiñ ka jong phi. Namar ba ka jingmap kam wan na uno uno u briew, ne kam wan na kano kano ka jinglong jong kane ka pyrthei, hynrei ka wan hi na U Blei uba la ai ïa ngi kane ka jingim, uba la ai ïa ngi kane ka jinglong Khristan, ka jingngeit Khristan. Dei namar kata ka daw ba dei ka jingkhlaiñ kaba U Trai hi da lade u ai ha ngi. Dei namar kata ka daw ba ma nga ma phi ngi dei keiñ ban nang ïai practice, ne ban nang ïai leh, ne ban nang ïai map ïa kito ki briew kiba leh sniew ïa ngi, kito ki briew kiba pynrem ïa ngi, kito ki briew kiba kren beiñ ïa ngi, kito ki briew kiba pyrshang ban pynjot ïa ka jingim ka jong ngi. Kumba ong u Paulus ha ka shithi jong u sha ki Roman, ha ka lynnong kaba 12, dkhot 21, u ong kumne: Haba ngi map, haba ngi map, ngi la jop ïa kita ki jingsniew lyngba ki jingbha. Haba ngi map ïa kiwei, khamtam eh ïa kato ka jingleh sniew ka jong ki ïa ngi, haba ngi map ïa ki, ngi la lah ban jop lane ban leh pyrshah ïa ka jingsniew lyngba ka jingleh bha jong ngi. Dei namar kata ka daw ba sa shisien ngi hap ban sngewthuh ba ka jingmap jong ngi ïa kiwei kam dei kano kano ka kam, hynrei ka dei ka jingleh bha jong ngi. Ka jingleh bha jong ngi ban jop ïa kito ki jingsniew kiba wan pynthut ïa ngi, kiba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi. Ko hynmen ko para, ngi tip ruh balei sha ngi dei ban map. Haduh katno shisha ngi dei ban map. Kumba ngi la pule, kumba ngi la pule ha ka jingpule kaba nyngkong mynta ka sngi na ka kitab jong u Sirak. Ha kitab jong u Sirak, ha ka jingpule kaba nyngkong kaba ong kumne: Ka jingbitar bad ka jingdom ki long kiba isait met, ki long kiba pynsngewsih, ki long kiba pyndom ïa U Trai. Bad ki pop jong u, bad ki pop jong ngi, khamtam eh kato ka pop jong ngi, ka jingbuh jong ngi ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ha ka jingmut, ka jingpyrkhat jong ngi, khamtam eh ka jingbuh sniew jong ngi ïa kito kiba leh sniew, ka jingleh pyrshah ka jong ngi, ka jingpyrshang jong ngi ban pynhiar kput ïa kito kiba leh sniew ïa ngi, ka pynbitar ïa U Trai. Bad ka jingbitar ka jong U Trai ka pynsaja ïa ngi. U Trai hi da lade un sa pynhiar kput ïa ngi. Kane kaba u Sirak u ong ha ka jingpule kaba nyngkong. Dei namar kata ka daw u Sirak ruh ha kane ka sngi u khot ïa nga ïa phi iwei pa iwei, ko hynmen ko para, ba ngim dei ban don kata ka mynsiem ban pynhiar kput ïa kiwei, khamtam eh kito kiba leh sniew ïa ngi. Hynrei ngi dei ban don kata ka mynsiem ban kloi ban map. Kumba hadien kane u Sirak u dang ong, kito kiba kloi ban map ïa u paramarjan jong phi, ïa ki pop jong u la sait noh ne la map noh da U Trai. Lada ma nga ma phi ngi long kita ki briew kiba kloi ban map ïa kiwei, khlem pep U Trai hi da lade, U Trai hi un sa wan ban sait, ban map ïa ki pop ki jong nga ki jong phi. Ym dei tang u Sirak, hynrei wat ha ka gospel ruh ngi ïohi ba bunsien u Jisu u ong, ka jingmap ka jong U Trai ka shong ha ka jingkloi jong phi ban map ïa kiwei, ban map ïa ki hynmen ki para ki jong phi, ban map ïa kito kiba leh sniew ïa phi, ban map ïa kito kiba kren beiñ ïa phi. Kane kaba u Jisu bunsien u hikai ïa nga bad ïa phi. Bad kumjuh ruh ha ka jingpule kaba ar na ka shithi jong u Paulus ha ki Roman biang, u kren shaphang kane ka jingdonkam jong ka jingïamap markylliang. Namar ka jingïamap markylliang ka wanrah jingkylla, ka wanrah jingaiei, ka wanrah jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. U Jisu ha ka gospel ba mynta ka sngi u nang khot, u nang wer ban pynskhem ïa kane ka jingmap jong ngi ïa iwei. Haduh katno keiñ ma nga kum u khun jong U Blei, kum u Khristan, nga don kata ka jingkloi ban map. Kumba u Petrus u ong, hato nga hap ban map ïa u hynmen para jong nga tang hynñiew sien? Hynrei u Jisu u ong ïa u, ym dei tang hynñiew sien, hynrei 70 sien hynñiew. Kaba mut unlimited, lane kam don jingkut, ym don jingthew ïa kata ka jingmap. Ngi ïohi ha kane ka gospel u Jisu u ai kane ka Pharisi, kane ka nuksa lyngba kito ki arngut ki shakri kiba don kiba shah ram. Uwei uba shah ram ha u Jisu, ha u syiem, uwei pat u shakri uba shah ram ha uwei pat u para shakri jong u. U syiem uba khraw u map ïa u shakri uba shah ram ha u. Da kata ka jingïeit, da kata ka jingisynei, da kata ka jingriewblei jong u, u map ïa u. Hynrei uto u shakri uba ïoh jingmap na u syiem, na u kynrad jong u, um lah ban map ïa para shakri jong u uba shah ram ha u. Ngi ïohi ba uno uno u briew u bym lah ban map ïa u para briew un ïoh ïa ka jingpynrem. Kumba une u shakri uba shah ram ha u syiem um lah ban map ïa u para shakri jong u uba shah ram tang khyndiat, haba u nguh u dem, haba u pynmap ïa u, u ïoh ïa ka jingpynrem. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi u Jisu u khot u wer ïa nga bad ïa phi ba ngi iwei pa iwei ngi dei ban shim khia keiñ ïa kane ka jingïamap markylliang. Ngi tip ba ka jingmap markylliang ka long kaba donkam haduh katta katta. Hooid, ka jingïamap markylliang, ka jingïamap para briew, ka jingïamap shi bahaïing ka long kaba eh haduh katta katta. Ngi ïohi ha kane ka pyrthei, ngi ïohi ha kane ka juk ka jong ngi mynta. Ngi ïohmad ha ki ïing ki sem ka jong ngi mynta ruh kumjuh. Haba ngi ïadon ka jingïapait ka jingïapra, haba ngi ïadon ka jingïakynad ne ka jingbym sngewthuh jingmut, katno keiñ ma nga u hynmen, katno keiñ ma nga u barit, u para, nga kloi ban leit sha ki hynmen ki para ki jong ngi ban ong ba nga la bakla, nga map ïa nga. Bad haduh katno keiñ nga lah ban ong ïa ki, haba ki wan sha nga, haba ki ong map ïa nga la bakla, hato shisha ma nga nga kloi ban ong hooid nga la map ïa phi? Ñiar eh, ñiar eh. Bad kam long kaba suk ïa nga ban ong nga map ïa phi bad nga la map ïa phi. Kine ki ktien nga map ïa phi bad nga la map ïa phi ka long kaba eh haduh katta katta ïa ngi iwei pa iwei. Hynrei u Jisu, ko hynmen ko para, u ong keiñ ha nga bad ha phi, wat la dei ha i pa jong phi, wat la dei ha i mei jong phi, la dei ha ki hynmen ki para ki jong phi, ne ha ki para briew ki jong ngi, ha ki para shnong, ha ki para thaw ki jong ngi, ngi dei ban ong ba nga map ïa phi. Bad map ruh ïa ki jingduna ki jong nga, ïa ki jingbakla ki jong nga. Ko hynmen ko para, kumba u Jisu u ong ha ka gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 6 dkhot 37. U ong ba to map bad phi ruh phin ïoh jingmap. To map ïa kiwei bad phi ruh phin ïoh ïa ki jingmap. Lada ma nga nga map ïa i mei, ïa i pa, kiba bakla lane kiba leh kaei kaei, kiba pynmong ïa nga. Lada ma nga nga lah ban map ïa ki hynmen ki para ki jong nga, ne ban map ïa ki para briew ki jong nga, khlem pep ngan sa ïoh jingmap. Lymda kumta U Trai ruh um lah ban map ïa ki pop ki jong ngi. Wat lada ngi nguh ngi dem ha khmat ka jong u, lada ngi pynpaw kata ka jingkylla kaba mut ka jong ngi ha u, hynrei lada ma nga ngam map ïa kito kiba leh sniew ïa nga, ngam kloi ban don kata ka jingsngewthuh ïa ki, nga ngam ïoh jingmap na U Trai. Kane kaba U Jisu u hikai ïa ngi iwei pa iwei. Dei namar kata ka daw, ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, to keiñ ngin dem nguh ngon ka khlieh ka jong ngi ha U Jisu, ba U Jisu un ai bor ïa ngi, un pynkhlaiñ ïa ngi, ba ma ngi ngin long kum ma u, ngin lah ban map ïa kito kiba leh sniew ïa ngi. Kumjuh ruh hapoh ka balang ka jong ngi, ngi la ïohi shibun bah ki briew, ki riewkhuid jong ngi, kiba don kata ka jingkloi ban map ïa kito kiba leh sniew ïa ki, lane kiba pyrshang ban pynjot ïa ka jingim ka jong ki. Ngi ïohi u Stephan Bakhuid uba shah lynthem maw ha ka khyllipmat, ha shuwa ba un ïap, nadkut mynsiem u duwai na ka bynta kito kiba pynïap ïa u. Ngi ïohi u John Paul Bakhuid u map ïa uto u briew uba siat pynïap ïa u. Bad kumjuh ruh ka Maria, ka Rani Maria, ka sister kaba na ka seng FCC, ka kloi ban map ïa uto u briew uba dung pynïap ïa ka da ka tari. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi to keiñ ma ngi ruh ngin bud ïa ka nuksa jong u Jisu, ngin bud ïa ka nuksa jong u Stephan Bakhuid, jong u John Paul Bakhuid, bad kumjuh ruh jong kane ka sister Rani Maria, ba ngi ruh ngin lah ban map ïa kiwei, khnang ba ka jingmap ka jong ngi ïa kiwei, ngi ruh ngin ïoh jingmap na U Trai. Jisu ba ïeit, ïarap, kyrshan, ai bor ïa ngi ba ma ngi ngin lah ban don kata ka jingsngewthuh ba ka jingmap ka long ba donkam haduh katta katta ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingmap ka lah ban wanlam jinglaitluid ïa ka jingmong, ïa ka jingsngewsih, ïa ka jingsngewdiaw jong ka jingim jong nga kum u briew, bad ka lah ruh ban pyllaitluid ïa nga na ki pop ki jong nga, ba ngan ïoh ïa kata ka jingim bymjukut. Ba nga sngewthuh ruh ko Trai ba ka jingmap ïa kiwei ka wanrah jingsuk, ka wanrah jingsngewthuh hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi, hapoh ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Jisu, ai bor ïa ngi. Jisu, kyrshan ïa ngi. Ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.